The MLA of East Shillong constituency, Dr. M Ampareen Lyngdoh, while speaking to reporters after a meeting with the Chief Secretary of the Government of Meghalaya, P Wahlang, on the 13th of October 2022, had responded to queries related to future affiliation of the suspended MLAs of the Congress from West and East Shillong to any political party in the state. Ampareen Lyngdoh made a point by saying that the MLAs are not in a hurry whatsoever to associate themselves to any other party, as they are still awaiting and depending on the report, advice and mandate of their constituents. At the same time, Lyngdoh said that all Congress MLAs will decide on party affiliation when the time is right, so that there are no regrets or repercussions in the future, especially when they have a great responsibility to the constituents who will also be taken along. She added that till date, the MLAs still consider themselves as belonging to the Congress party. But if they are no longer welcomed to its fold, the 5 suspended MLAs will carefully examine the situation before they confidently make decisions which they will not regret in the future. Wanum kerke. Kijinglong ka jingman jong ka politics kumba PUE saudong jong pi kalong ka ba I ma ka ba I trem ka bangimla kon sutho te wei ba ya kinong yalam la jet da kinong kersan ai la dingi bangin ya kendo ha ba kinong kersan kenapa kinong kersan jong I kin shai lang nang ba kinong kersan jong I ru kin yo ban ai ngi kata ka advice ka ba biang ka ba bed PUE ka I ka ba jai ka TMC wot la phet na congress khat arngot dang don khat arngot ba ka TMC pi kwa ngi ban ya jokar lang kumta ngi tingi kwa ban sim ya ka pot ka jong I balai pikir ki nginda sim ba ya kata ka kai pot no pai ba ken namar kam dei ti ka basuk bonong to mentangan le nyok sata hadin basong arbanai hang tang no OMP ngamon su igini ngan le nyok sata hang ni kam dei ru tang ban jet party hang ni ka dei ru ban pet bahabangi ginong yalam ngialam mi ginong kersan sa kuno ka party kanum don kano ke jingma ka ba apat ya ka ri ber kejat penri kinship kanya kapor ka jumi ngidang don ti kapor upat ba ulo jet ingi kum kongres mo nga tinga di kongres te ten rela ka kongres kam sung mon su ban ai ka tiket yang nga gila ai no ka tiket suway kata ka di ka jing sung juki ban late pai biang sa kasem kongres ban ya kini tiket biang paderu lasungnya namar kani ka jing ya pat ya pra kalalong ka ba sir kai ba ngim sung scam show haka jing si sha pin da nyum jor ya ka rukom ai tiket ka sen kongres kam judai ti ka state kongres ka ba ai ka tiket berbor ka wan ni ICC te dan rei menta malami la pia sa kita ki kongres P ki kongres ayu ki kongres M ngam suto su tau chu tingi ki sangot tingi nya songkop ngin ya rai ngin saya pet ya ka ikapadi banle tambanget ngin da ya bishar bahaswa na ya kerki namar ki don ki perlok chungi ki be kerki rei pet ka fail ka jin kerki ku joki ti ai bangin hikaya ladi na ka jin bakla ki be nang bangiru ngin scam bat ngin let chaka ka bobit ka bobiang namar pet mo yo pimut ngi alam tang ya ladi wat klet maha bangilet bangi shono upat ba chungi ulet lang bangi bat uhab ba klet lang te ai ba kata ka jingchit ka jongi kan long ka ba kansai ai ba kan long ka ba don nong rim ai kan long ka ba jeliu bat ka ban seiso ka jing ang not jong kinong kersan jongi kan don baraporte kan don barapor ka jing tan ka jing yo I jong ki ka ba kham jeliu ban yangi namar ki ya consult para maki ngi leleng ini tang ki leaders ki berit tam lada bon tong sur jong ki pat ba jongi ki bong lech sata tengin lech ken Henry, ngiyay up ya kapor. Wat kelet ba kinong kersan kila jet ingi sya kani ka dorbar tauan jong kani ka term na ka seng kongres. Ngin pendep ka term na kata ka jersey. Ka judai hi ka rukom. Banda don por ling ila resign na do mensywa. Rei hapok kan rubenai pinya resign pinya lechano. Kan don election hang ta kan don election biang hang ni jing do nong ki babon ya ka constituency. Kam dai ti ka basuk pan suong let no sata ne sata kan mau ba ka rai ko jongi
kan ketaru ya ka constituency ka jung